Wayar, ay. Kuba pilayo iya kijing ele kijonga da kabangawan bansyat ngan hapo jonga neka madan hapo additional secretariat ngapen pau kijing sngu kemen ka bakrau bat kijing sngu iya ka government yi ha ka bakalapen sneu kalapen sngat iya kijing kerpat kijonga kijing dawa kijonga da ka bak ngalayo iya ka assurance ka babiang ha ka ba nakaliang jung sarkar kila ai kat kum ka jingkwa ka junga kublai shubun bat hakane ka por nga pentip sya baro kinong krisyan ki junga ki badon hapo jonga ne ka shillong nang ta ki bana we na we ru hakane ka sni ngan weng ya kane ka jing sya tengan ka junga bat ngan le shibet hadu banda khamit ngan dang ap kino ki bakwa ban ya kendu ban nga ngan ap be hakane ka jaka pins ngo ba ban wan hang ne ngakwa ban ai ka jing kublai kti ya pi kublai shubun kublai ya pi bara lalu ka sokar mo sedang mo ini ka surok man shibet kita baru ngan sekren shibet mah hai